Oke, te barop hiyo sngow yang barop hiyo sngow. Oke, kublay shibun. Te kalong clear am kasur jonga. Lada kalong clear tingin ya no baca kemari kan session ka jongi. Kalong clear song bahai tang thumbs up ka jong pi. Oke. Blay shibun. Tingin nam up shu inu mar blay kapor kala biang na kabanta jongi bangin ya no sa kemari kan session menta kala day pralai puai. Pralai pau ngila bu kapor bat pra arpusan ngila ai lupa kapor ban aten. Te kembasan riu minit ngila dep ai kapor na kabanta jongi we baro ban aten ya kan session. Te hak benang kong ngaso panai ngu blay try kerat namar blay ula dar kat bat nga bat pi mau bat bahayang sem jongi oh bahayang sem jong pi bahayang sem jonga te kadi jing dar kat jong u ta kadawngi don lang hakne ka session ka baman taksi te ngi so panai ngu blay try kerat namar ka jing dar kat ka jong u bat kublay shibun ru ka por ka jong pi ba pila aten ni ka session kublay shibun klem ka jing don lang ka jong pi ngi nomla raban yang chakma ka session te hoj wala kalau wala ngidan tang khandiat ro hre kala biang na banta jungi bangin ya chakma de ka session namar play hoi tang kitu ki balong ready ban learn tang kitu ki bakwa ban tip ki badan syai kita ka jing thrang banang bat ban tip kumno ban tray kumno ban le kumno ka system ka tray kam ti tang na ka banta kitu hingan ip ka dei ka session mo ti shong hadu ka bakut ya ka session khnang ba phi phila ban yo sisai ka jing mentoy te shwa bang nia chakmat ru nga kwa ban pan ithu yala de yo le si dana padeng jong phi ki bom pat ithu yanga ke kerteng jong ade walam box simli ban nga de CEO jong ka digital ponor nga de try manga bat mentala shisnam kan thi ngila ya tenti ya kan ke business ka jongi moy kan ke platform mentang ngila adap shisnam pling ngila sedang nadu ka shitarik jong banai mat haus nem arjar pusan te menta kala de kat no menta kala de riu tarik jong benai mat ar hajar pun riu te shisnam san sngi ngila ya lenti mah ya kani ka platform ka jongi ya kani ka business ka jongi shibun bha mo ki bala achieve na kani ka business ka jongi shibun bha ki bala kamai ti mentangan ya ben no shakmat mungan batai phi shphangka business plan mo shphangka ta ka business plan ka ta ka topik ka bangingin ya keren mentang sngi. Oke te menta baro philalong ready subha etang thumbs up ka jong phila da philalong ready. Oke blay shibun ti mentangan batai phi khandiat shphang ka digital preneur ti kani ka dikata ka digital preneur business plan khasi version tidak ka ketin khasi hi hoj nganai phi ka mixi ka english khandiat tang ba ka bapun ngin keren bet ka khasi bat ki jing batai kin dai bet ka khasi tengah try bro phia su thu hi khasi tin am phia su thu khasi dei oke to tang khandiat. Oke mlai te oke tingin ya beno shakmat ikanika session ka jongi te mentangin ya batai shphang kata ka business plan mo kata ka business plan kadai bita ka tin khasi kam dai reda ka english hot kin mix english khandiat tang bang thrai barok phin so thu na mar blingan batai phi da ka tin khasi ladadan kanu ka ba phi lada phimyo sngo lani kadan kanu ka jing thot ha ka internet te phila banshu type mo lada phimyo I ka screen te phila banshu type report chatbox phila ban ai nang tu in call message. Oke te mentangin ya no shakmat ya kan session ka jungi mentangin keran swash phang kata ka digital preneur shapang ka digital preneur mar bling don kam ban tip ya kan mo shapang ka digital preneur kadi kai kan ka digital preneur ani kai kata ka digital preneur ka digital preneur ka dei kata ka online course business community bat ka affiliate program ka ba ailat ki priu ban yo jing hikai shapang ki digital skill ba pher bat ban kamai pisa lang baki social media platform kum lang baka lang baka Instagram lang ba Facebook bat lang baka WhatsApp YouTube bat kiwe paro pios ngawi nga tikai kata ka digital preneur tang hang ni rungi la ngau thu ka digital preneur ka dei ka online course business apa online course kumut kiri jing hikai affiliate program kumut affiliate nganai pi affiliate ka ni ka kantin affiliate
lada pi don baru ki apps ki badan hapok ke mobile ke jong pi dei lada pi recommend inu su ai nuksan kum Google Pay, Phone Pay, lada pi share ki parlok ke jong pi lada pi share syaki bahing sem jong pi nganai pi pio ayu pio cashback. Dikatangan ai pi kedai ba affiliate ke. Isu kamut affiliate kamut ba pi affiliate kamut kawan haka kentin referral referral kamut refer yenu bat haba refer yenu kamut ngiyok commission dikatangan IP ka digital preneur ka di ka online course business ka ba ai jing hikai ki briu bat ka ba ai ru kataka lat kamai ban kamai lang ba ki lang ba Instagram lang ba Facebook lang ba Telegram WhatsApp YouTube bat kiwe kijing hikai ba ka digital preneur ka ai de mentangin ya mangin ya batai kandiat Sepang kita kijing hikai baka digital preneur ka ayengi. Tika digital preneur ka ayengi kijing hikai day tang ban kamay na kanika platform henrei ka hikai. Umnu baki briu kinla ban sedang la ka jong ka online business ban kamay pisa lang baki social media platform. Pisto ka digital preneur kam ay jing hikai rengi yang nga ba dia pi tang ban kamay na kanika business tang ban kamay na kanika platform. Henrei ka ay jing hikai yengi bakumnungin la ban kamay leng baki social media bangin sedang la ka jong ko online business rukum ju pios ngau yang baro pios ngau katangan ai pi ka digital penor ka ajing hikai halor ka digital skill kemut mentah ka perthei kanika perthei ka jongi mentah ka dei ka digital era kemut kala ya bet leng ba ka internet leng ba online kengan ai pi leng ba online tika ka digital penor ka ajing hikai ini kalong baik ban hikai ini kumno ban tray online kumno ban kamai pisa online nedong sedong ka debit online histu ngimdan kam office ngimdan kam ban tray office ngimdan kam ban ka qualification ke jongi ngidan kam baik ke ngidan kam baik tang ka mobile phone ke jongi ke internet bat kanika mindset kita nganai pi ki badan kam dan sedang digital penor ban tray ho digital penor Oke, baru pisu tu Sepang digital skill, video editing, affiliate marketing, YouTube, brand page, reselling, trading, business knowledge, ban penong ye pi banang bat banla ban kamai, dah ka jinglut ka berit. Namar beling anai pi ban sedang online business pim dan kam ban invest sibun ka pisa. Pidan kam ka pidan kam tang ka skills. Pidan kam tang ka skill, kata ka jingnang jingtip. Ka buit ka sap. Pidan kam tang ya kata hingan ai pi ban sedang online business. But pidan kam ban launch pang video editing kumnu ban edit video kumnu ban affiliate kumnu ban promote nang ta kumnu pinran ni ka YouTube channel ka jong pi hakanu ko rukom mau ban le YouTube channel hakanu ko rukom ba pinran ka ta ka brand page ka Instagram brand page ka Facebook page bat kum ta ter mau nang ta reselling kumnu ban resell ki products kinu ki products nang ta trading kumut nganai pi ka trading ka debit kadi kathit trading kadai bi kadi kathit ni thit ka pisa ya ka pisa ban yo pisa pistu katangan IP bangin yo profit but business knowledge ngi hikai ru mo phang kata business knowledge kumno ba phinle business kumno ba phinle online business ban penlong IP banang bat banla ban kamai da ka jinglut ka barit phimdan kam ban pelut sibun namar bali ban sedang online business phimdan kam ka dukan pidon kam tang ke mobile na try ke mobile barok pia thit mo pia bat ke mobile ke basan riu hajar ba 10,000 ba 4,000 ba 5,000 dan ru ki babat ke mobile ke basilak ru din em dikat ke mobile nganai pi ke ka office ka jonga jong pi kadai ka money machine ka ba ngi ngila ban print pisa leng ba ke mobile phone print kumno nganai pi bangin sna pisa leng ba ke mobile phone ke jongi ka mobile phone kadai ka money machine kadai ka way ka bangi ngila ban le na dong sedong mau nganai pi ngas dang tang da ko mobile phone mau kani ka laptop nganai pi hadin ba ka business kala adap ka nu banai nganai pi ngas yo ban thit kani ka laptop hadu nriu banai dengan baklan riu ni nyo banai kumta ngas yo ban thit ka laptop nri nganai pi ngaron tang da ka mobile phone ha ko por banga ngas dang kani ka business pitip da ka mobile ka ba ka nu GB ka mobile ka batang lai GB live GB ha kapor banga nga sedang ya kani ka business tang da ko mobile ka ba live GB perkhat ma phi kanu GB menta ka ram ka mobile phone ka jong phi ka ba phi bat nga sedang da ka mobile ka ba red bat nga sedang ban design nga sedang ban de kini kitai kum ta ter ban shna website tang da ka mobile phone nga nei phi nga sedang ban shna ka website
Ngeplan ki baro ngani pi tang lengba ke mobile phone. But lengba kata ke mobile ngani pi hadu mentar kadang don hi kata ke mobile ngani pi but ngal ai no iparai jonga mo iparai jonga namar beli itre kam iru tinggal ai no hi but ngala iyo bentit aku ke mobile ke laptop kan utili shoot di mobile ong la iyo bentit lengba kani ke business. Tiga tangan IP ke mobile ke day ke tools ke bala ban ai jing ke mai ngi sipun hangan IP. Ringi dan kam ke ngi dan kam ban learn ya ke skills ya ki skill beper. Istu tika ni ke day hang ke digital preneur. Tila da ki briu ki kelingan IP simple pila ban ai da kani. Pila ban ai da kani la da ki keli ki briu kumno ban try kani ke business ke kani. Kemud pila ban ai tang daga ni hang ke digital preneur ke ke online course business community but ke affiliate program ke baila de kibriu ban kamai lang baki social media platform pistu kijingi kai baka digital preneur ke ai mdai tang ban kamai na ke platform mdai tang ban trai ke business ndai kiwi kijingi kai ru umno ba pila ban ron la ke jongka online business shai clear pila clear okay kumlesh bu Timenta ke digital preneur lasdang ke digital preneur hake shitarik jong panai ma cha rajar pusan usnem arjar pusan bat mentang ila dei riu tarik jong panai ma cha hajar pun riu tingila adap sisnem kenti hake jingya inti ke jongi ya kani ke business ke IKA digital skills but kadi ke marketing platform ke IK kus ke jing hikai digital service but digital products lengba digital ngimdan kam ke ngimdan kam office ngim dan kam bandaya kendu ngila bantrai nang nu hangnu ngunai pi ngim lele ngila bet bantrai istu tang ke mobile kala biang ke internet bat kenika mindset tang kita hi te baro clear ke tu sedang ke shitarik jong banai mat cara jar pusan tingila dap sisnem kenti mas sisnem kenti kumnu ban sedang hapo digital preneur mentangin batai kumnu ban sedang hapo digital preneur kabanengkong kalong ban register ban enroll ya ka package te dana pedang jong pi ki bashim ka starter dana pedang jong pi bashim ka basic dana pedang jong pi ki badai ki standard dana pedang jong pi ki badai ki premium ki VIP ki pishim la ka jong ka package pishim la ka jong ka package kat kum ka jingla ka jong pi ina di hoy dana pedang jong pi ru yola se dan hangni ki bompat register yala di te ka banengkong nganai pi ban sedang hapo digital preneur kadai ban le you kadai ban register yala di register yala di but enroll ka way ka package na po digital pro kanu ka package pila ban enroll pila ban shim da ka starter pila ban shim basic pila ban shim standard pila ban shim premium VIP ka shong ga jingla jong pi ka shong ga jingkwa ka jong pi mo pila ban shim ya kanu ka package dikata ka dikakam ka banikong namar beli ban register tolong ba pinlong member po digital pernah beli pi enroll ka package banyo ya kijing hikai banyo ya kijing hikai bat ba pinlong member la ni banyo ai kata license ba pila ban trei ha kani ka business ka jungi ba pila ban trei ha kani ka platform ka jungi ba pila ban access ya kinu ki training ya kinu ki meeting ya kinu ki jing hikai ki bangi ni ai dikatangan ai mau register but enroll ya ka package kata ka di ka panengkong kakam ka baar numar balai pila enroll ya ka package pila yo ki jing hikai ke ka kamram ka jong pi ka kamram ka jong pi ka long ban snap but learn ya kita ki jing hikai ke snap ya kita ki jing hikai ki bangi ni ai but anda pila snap kita ki jing hikai pila yo ai kita ki jing hikai ka kamram ka baar ka jong pi ka long ban le you ka long ban promote but share lengba ki social media promote but share habang promote kamut ban pentriang ni pensapriang kan oh pen i shakibriu pen i shakibriu pile ayu pitri kam ayu kamut lengba ka ba pi promote pi share lengba ki social media de haba ki briu ki kali ka kamram ka jong pi kalong tang ban batai ai kata ka plan ni ki pen i kata ka business plan ban haba pi pen i ki makiru ki kwa ban yo kita ki jing hikai de nam de habaki ki kwa ban yo kita ki jing hikai ki hab ban le yu ki hab ban register ban enroll ye ka package lengba ka link ka jongpi lengba ka referral link ka jongpi de habaki register lengba ka referral link ka jongpi kamut pio yu pio earning kan pio ban
kamai. Kebalai kalong balayu earning money leng baka referral system. Pistu leng baka referral system. Enrolli ka package na kabenta nyo kijing hikai bat panlong member hapo digital perno. Pila sngap kijing hikai pila learn menta ka kamram ka jong pi kalong ban promote. Pen promote bong promote kamut bu status. Tangan post nganai pi. Post ha status, post ha Instagram, shna ki reels, pila ban shna ki reels, shna ki post. Nganai pi kalong simple bahaban shna. Ban shna nganai pi ngalahi kai baro hi kumno ban panon kam chat GPT piti be kani ka business plan ngaklem shna mga ngale yu ngashna leng ba chat GPT pila ban ngad ladang inang ban panon kam chat GPT ngila ban kamai pisa shibun katangan ipi ngam dan kam ban penut shibun kapor ban shna na PPT lani bangan shna na po slide ring ngale yu ngashna na po chat GPT ladang inang ban panon kam chat GPT nganai pi ka sub bahai ngi ngin le kanu ka judge business kanu ka judge online business di kumnu ban promote status bu Instagram mau post story apo Instagram apo Facebook bat kum ter kinu ki social media apps ki ba pi penan kam promote leng ba ka YouTube ro mau pidan YouTube channel menta pila ban bu lang kani ka referral link ka jong pi tidak ka ba pi referral ki we ha kata garukom pila ban kamai dan pun bat na pedeng jongi ngila depan register ngila depan enrolli ka package ngim snga pare ki jing hikai ngim snga pare ki jing hikai bat ngim promote hire ngim share hire tangba hadin katu kanisi saong pat ngam yo ban kamai kumnu ngam kamai ngala dep ban join menu lo ong ye phi batang da ka ba phi phin join phin la ban kamai na kani ka business ka jung hari ka kam ka jong phi kalong ba phi day ban promote da ka ba phi promote ba phi share lang ba ki social media phi share yanu ki ba hayeng hasem jong phi ki parlok ki jong phi da ka ba phi share ba phi referral ki way kata kur kom phin la ban kamai na po digital preneur de ngidan kam ban sngo thu no do menta ba ngidan kam ban promote bat share da ka bang ngi promote bat share lang bagi social media ngi resell ki package jong ka digital preneur ngi refer kini ya ki package kanu ka package ngila ban kamai pisa ngila ban yo commission pila su thu menta bro pilang clear ngidan kam ban ngidan kam ban promote de kam dei tang da ka ba phin register phin ban kamai ha kani ka business em kam dei kumta phi hab ban promote phi hab ban share mo ngan su ainuk sa menta phi bu ko wei ka dukan po shno pila le tip ki tiar shibun ha pila tip ki tiar shibun ba tang ba phile ayu phi wan ra e kitu ki tiar phi stock be jatuh po dukan phi klem pli dukan re pimpli dukan re te haba pimpli dukan kumnu ki berikin tip ba phi bu tiar kumnu ki berikin tip ba phi dan ki tiar kitar po ke dukan jo phi bat kumnu ki berikin wan tip na phi isu tingi dan kam le yungi dan kam pli dukan min wala kasi kan ba kitu ki tiar kinya bat manga bat ma phi ngin yo profit dan kam pli dukan man la kasi khnang ba ki tiar kinya bangi ngin la ban yo profit te kalong gum taru ha ko online business namar ha kanu business nganai phi kadan bet ki products bat ka service bat habangi dan ki products bat ka service nganai phi kamut ngidan kam bandan ka di ka thiet klem dadi nginam la arban kamai pisa klem dadi ni hab bandi ni hab ban sell something pila bandi ka skills ka jong phi pila bandi ka ta ka sap ka phong ka jong phi mo phi dan sap mentang nei phi banyak kali ka turu pila di ka ta ka skills ka jong phi nei phi ka long bai selling idan kanu skill nganai phi ni hab ban sell menta cuba menta pinang ban ruai dari phi surwai tang hing kan mentoi yu mo phi klem dale ai phi surwai kum tu kamut kam mentoi kamut phi hab ban sell ka tu ka skill ka jong phi hab ban promote phi ban pen i shi ki briu khnang ba phi phila ban yo pisa pisu khnang ba phi phila ban kamai pisa tingi dan kam ban sell te hakanu ka business nganai phi ngi dan kam ban dan ka selling and buying without selling and buying and if there is no business te baro phi su thu menta ban kamai na po kani ka business ngi dan kam ban le yu phi su thu menta ngi dan kam ban le yu ngi dan kam ban promote ban share
bang promote bat share ngila de ban hikai kumno ban promote kumno ban share ki ai pin share share ki ai share ki kus batai ki kus mo pila ban post content kinu kinu ki content bu rengkat bat ka referral link ka jong phi akata ka rukom kan pistu okay te barok pila clear ya gitu ke point manu bala ban sedang hapo digital preneur manu bala ban sedang manu ngila ban sedang manu menurut ngila ban sedang kisamla puli kinong trei mau ki batrei bela ki batrei kam sorkar ki batrei ya kenu kenu kam ngene pi kila bet ban sedang hapo digital preneur kilong kemi ki ba syong hiying mau ki ba up kun hiying mau ki ba trei hiying mau ki ba le kenu kenu ka kam baro ngila ban trei po digital preneur nomor blengi dan kam ban le yu dan kam tang ban trei ni kalong tang ban promote na try baro pia bu status men ka sini deh Pielit kai pi poi hakoi ka jaka pi bu status. Momen kasngi dan ki basu tenat ban bu ki jing ruai dan ki basu tenat ban bu ki dur jong ladi dan ki basu tenat ban pus ki ki balong ki memes ki balong komedi ki ba pus pang football ki dan ki basu tenat ban pus la ka jong ka ba ki pus dan ki ba penan kam social media tang ban pus ki ka dur jong ladi. Dengan IP ha ka jaka ba pile kita ngan IP pila ban replace no da ka ba pin promote ya ka business ba pile ke ku mangila hikai ha ketuki 6 days online training ngkan mau ngila hikai ba abang ngile ke kamut kadai ban ai jing mentoi ki beriu bat kadai ban nganra jing mentoi yala di haba pi bu status kamut kadai ban ai jing mentoi ken abang ngile ke kamut ka pisa kadai ban wan bet semi pistu kalong kunta ke abang ngile kenu kenu ka kam kamut kadai ban don jing mentoi abang ibu status kadai ban don jing mentoi abang i post kadai ban don jing mentoi ke jing mentoi kamun ngidan kam ban I value ye ki priu kanang ba ngila ban kamai pisah hang tu ke training barong ngila depan hikai te barong ngila ban trai hapo digital pernah barong ngila ban trai hapo digital pernah dengan IP kum ka digital pernah kum kata ka management ngidan la ka jong ka vision at ka mission ka jongi ngidan la ka jong kata ka mission bat kata ka vision ka jongi ke kata ka mission bat kata ka vision ka jongi Kam vision ke jungi kalong ban pen kala ya ke jingim jong ki briu na ke jingim extra na ke jingim ordinary sya ke jingim extraordinary istu kata ke thong ke jungi kalong ba ban pen kala ya ke jingim jong ki briu paro kini ki member jong ke digital peror ngi kwa mo ban ai ke jing hikai ke bapura na ke benta ke jong ki kanang ba ki kila ban don ye ki skill ba pher pa kinla ban pen kala ke jingim ke jong ki lengba ke jing stang jong ki ya kanu kanu ke kam ngimong bakin tray sa tang po digital peror oi la da ki tray ru ka biang la da kim tray ru nganai pi pila ban sedang la ka jong ka online business pila ban sedang la ka jong ka kam ka jong pi ka ta ka kam kum tray online pila ban sedang YouTube channel pila ban sedang ban chna ki brand beper pila ban resell ki products pila ban le affiliate marketing pila ban le ka trading pila ban le ka nu ka business but ka thong ka jingi ka long ba ka jingi chngai ka jingi ka long ban pan ka lai ka jingi im ki priu na ka jingi im ka balong normal sya ka jingi im ka balong extraordinary kamut balong kerpang mau balong kerpang la ni balong kata ka jingi im ka balong lai du Pisu kata ka jing im ka balong light duit ka bangi ngila ban yo ike la dangi ngi kwa bat ka bangi ngila ban bit ban biak kan pisu mdai ban sate hanu abang itrei ka nu ka kam mdan bate ngi mdan ba ko ngi ngila ban trei da ka mon light duit jong ladi kata ngan ipi ka ban kong hing ngan ipi ka dika jing light duit ngai la ding ngan ipi ngawat bitang ka jing light duit ngam kwa ba ki brikin korbar nga ngam kwa ba ki brikin ong nga tray lada pim tray pinam yo pisa nate nga tray bit daka monjong ladi num don manu ban korbar nga ban ong nga te nakwa bitang ka jing la duit la ka jing la duit haka pisa haka por haka ai na dong sedong kata ka diga jing la duit ka bangang nakwa buat nga tray ro na ka banta ka na ka banta kata ka jing la duit kata ka freedom freedom haka pisa freedom haka por freedom haka ai na dong sedong pikwa ban lech chano lech pikwa ban le ke le pikwa ban thit kanu kanu thit kata ka di ka thong kata ka di ka thong ka jong pistu okay so commission ka jong ikalong ban yu ban yara bi ki briu ban nang shapang ki digital skills bat ban penlong yaki ki ba job ka perthai online
kata ka dika thong ka jongi kata ka mission ka jongi ka bangi ngitre ha ka business kalong ban yarap ye pi we baro ba pi pin learn ba pi pin nang shapang kita ki digital skills kumnu ban try kam online kumnu ban le online kumnu ban kamai pisa online na dong shadong ban penong ye pi ki ba job ha ka perthai online na mar bling anai pi kan sadon jingma ya nga ba ye pi larang im rung ka online kini kisi ki por kwanta na dong shadong ila ban online kumanga jukran barabor mo piolok langba ayu langba online ke ban pesan kun ban pesalok dengan IP pila ban kamai pisa online pali pimla pila baik ban kamai pisa online ban pesa yala kalok kikun mo pia kendu online langba Facebook langba Instagram de pila baik ban aija aido iki ban penbit penbiang kilok kikun langba online ro dengan IP ngidan kam ban rung syaka online baru pio sngo inga kolom clear kasur oke tak kendiat baru pio sngo menta te dan baong ba ka long tut kendiat oke to kublai shibun tika tangan IP ngidan kam bandrung hakani ka perthai online namar blai kani ka era ka jongi kani ka por ka jongi ka deka por online na dong sedong layat online tak dau ban kamai pisaru ngidan kam banang ban kamai pisa online hoit na pedang jonga ba jong phi ngitip bangila ban kamai pisa online rei manga bat ma phi pat ngimnang re ban kamai pisa online te ngidan kam ban liu ngidan kam ban learn ken ban nang hisu ngidan kam ban learn ngidan kam ban wat kilat kelenti kumnu ban ngidan kam ban wat kilat kelenti ban shim kinu kinu kilat ki kabu ba ai jing hikai kumnu ban trai online kumnu ban kamai pisa online hisu katakan oke di baru hisu tu di management team CEO lanita founder di Master Walang Box Simli mengapa keren pi digital marketing expert business consultant trader trainer 5 year experience in online business expert bari co-founder di Miss Teresa El Munai. Miss Teresa El Munai di co-founder jongka digital. Kumba mening ila batai. Ila batai ban sedang po digital peron ngidan kam belayu ngidan kam ban enroll ya ki package. Ngidan kam ban register bat enroll ki package. Ini ngidan kam ban register bat enroll ki package. Tinggi ni batai menta dia chupang kini ki package. Ini batai menta chupang kita ki package. Ki package badan po digital peron. Kapan kong kadika starter package. Deha kadika starter package pila banyo lai teli kikus katash pang affiliate marketing Canva bat digital preneur business tang kendiat. Kini tang na kebenta kibakwa ban mat melu, kibakwa ban sedang, kibakwa ban tes. Kani ka starter kadai tang na kebenta jongki ho kila banyo commission lada pi promote ya kanu kanu ka package pila baik banyo commission lada pi join kani ka package ro tang baki jingi kai pat ki kham duna kai no pio ban access pio ban join po ka group ro kunju pio free training include kum kini ki meeting ki training ro pio ban join pio ban attend kam lei tikila bun ki baas ki ba enroll kani kila don kumbah news pak plus ki ba enroll mo affiliate program mo affiliate marketing Pangkai ban pli ki jingtip halor ka affiliate marketing kumno ban kamai pisal ng baki link jingti products bat kiwi kiwi. Kumno ban promote ya kanika digital preneur business. Dikatangan ipi ngihap ban tray leng ba promote. Habang isi me kanika package kamut ngihap ban learn ya lade sengap biki jingikai bat ngidan kamban ya yung ngidan kamban promote kay ban kamai pisah. Tapi join kanika package. Canva mystery pio jingikai pang Canva ru kumju Canva ko day ban poster ban PDF ban kinu ngono ipiu day Canva dilarangi nang tang ban penon kam Canva ru ilaban kamay pisa affiliate marketing ru ngono ipi affiliate marketing kam day tang kani ka business ka jungi kinu ki jat business ngono ipi ki don baik affiliate kum pila ban resell ki produk jong Amazon mo pila ban resell ki produk na po Flipkart Meesho katang ngono ipi ka day affiliate mo pila ban yo commission ka subun ke jingi kai okay so basic package pat kani ka basic package okay khandiat ka dor mo ni ngan batai pi ka dor ka price jong ka starter pack ka dei live spa saup khandai kamut live spa sanpho tang ba manta pio offer kani ka di ka dor offer he ang niru ka dor try jong ka dei sun spa tang ba tang yo offer manta ka nu saup khandai hadu khatsan tarik na mar blai ni ai offer na mar ba ka jingdap
sisnem jong ka digitalpreneur. Te ka basic package pat mo ka price ka dei 6,000 tangba barbor ka ya be riu khandai tangba manta phio discount phio kham dunai ka ni riu khandai ru phio ka nu phio san spa saus spa khandai kamut tang san spa tengka san 4% discount manta na marblai ka jingdap sisnem 6 course mo phio jing kai phang you video editing Facebook Instagram branding page but phio ru ya ki course jong ka starter Ti phio ban join hapo ka group ro te kilabun ki ben ro le kani kiladon kumba saus pa san spa plus hadu menta te hakapor bangasna kani te kidan kumba saus pa tam kiba enroll kani ka package nang ta video editing mo bansna video kumno bansna video phinyo jing kai Facebook mystery kumno bansna ka Facebook page kumno ban panon kam Facebook Instagram ro kumchu ti phinyo ikini ki course ha kani ka basic package nang ta kadot ka standard package mo kani ka bala khamhe khandia mo ti phio khat artli ki course kamut na ka basic phinyo ya ki course jong ka starter ru phinyo mo ti phinyo plus nriu tli ki course mo ti phinyo jing hi kai phang kiladon kumba Sunspa plus kiba enroll kani ka package kiba join kani ka package ka jongi nang tayo WhatsApp support WhatsApp group phio ka WhatsApp group kani ka course ki include khatli personality development video editing communication skill drop shipping LinkedIn course mo plus starter basic but mo ki course baru drop shipping mo kini baru ngane pipinyo ha kani ka standard package timentang ini achu khamhe mo ka khamhe shu ka package kata kani ka premium okay khandiat kani ka starter kadi khatsa kadi 8,000 kani ka standard tambai ka bamanta phio 50% discount but kadai kanu kadai tang 6,000 tangka ada phi register menta kadai 6,000 tangka te barabor mo kaya kani sau khandai katu kadai ka price ka bangi juya mo kini ki sngi ki blade okay nang taka premium package kadai kanu kadai 1,000 tangka 1,000 tangka tang bamanta phio 50% discount kadai 4,000 saus pa kam dai kani lai sau khandai kani lai sau khandai kam kadai tang lakut kani ka 50% discount okay so hakani pinyo all in one course WhatsApp support group free special training mo phi shadyo ki special training ladangi penlong shubu menta ni penlong kanu ka meeting mo ki phio ki special training hakani ka package kum menta shubu mi ajing ka shpang trading ki belong ki special training ru kumno ban sang online business ladi di phila banyo hakani ka premium ma okay nang taha kani ki include kumba arpau kli ki books SEO mastery YouTube mastery email marketing millionaire course lead generation trading hacking course business development e-commerce ki jing hikai naka basic naka standard naka starter kani ka premium package pinyo timentang ini acha kawai pat ka package kata ka package ka ba hedu bat ka ba kham long kerpang kani ka package kalong ka ba kham kerpang na po digital preneur te hakani ka package ki jing kai phila bani all in one course and lifetime update phila ban yo lut baro ki jing kai badan po digital preneur philong access bit ban ten ni kinu ki training jong ka digital preneur lara ki ai kinu ki special training phila bet banyo phio you one in one coaching with CEO lara phidan kam kanu mo phi kwa ban trai marwai marblai hakani ka package phila ban trai marwai te phila ban philong access ban le you ban call mo phila access ban call inga one in one bangangan hikai phi ngan kai te phi lada phi de ki team jongnu ru but mo phi de ki team jongnu phila ban call direct inga phila ban yakren phila ban yo mai kita ki jing kai kumno ban set up ya kata ka business ka jong phi mo phi kwa ban senang kanu ka jaj business phila ban yo te hakani ka package ka dor jogani ka package ka de shipo 1,000 tangka ka de shipo 1,000 tangka mo hakani ka package kadai kanu kadai shipo 1,000 tangka tang bamenta phio 50% discount phinyo kanu tang san 1,000 tangka te dakakut katu ka offer te phinyo kanu
Riu hajar sunspat. Oh, yo ban tray marway lang baka trading. Oh lang baka trading ni ajing hikai. Ngi ajing hikai bat pila ban tray lang baka trading. Di kali ngani pi kaba kambes susu kalong bang ila de bekran mentah po management na kabanta kini ki VIP. Yana kabanta ki VIP pat na kabanta jong ki paro ki member. Mo la ki kwa ban stang la ka jong ka online business la ni ki kwa ban lek ka trading. Mo tingan ai pi ngi wanra ka wei pat ka kata kaba kambes susu. Mo ban mo ki ba kwa ban tip susu mo ki VIP pila ban calling mo pila ban calling pila ban texting ngan sabatai pi mar bling lau in sa warra kata ka ba kambes susu bang in sa sedang menta ba kumnu pila ban kamai pisa marwe mo te tang ki ba shim ka VIP tang ki tangan IP kila ban yo e kata phimdan kam ban pensitom melati mo phimdan kam ban pensitom melati kalong baik ban tray rengkat baik pat ngi te napo management kelairap kabenta jongki VIP. Di ketangan IP ngila ban tray barway klam da promote ru hot ngila ban kamai. Di ngila ban refer ru hot nang refer kemut ke commission ru ke kam. Di ketangan IP kebakar pang. Mo kenika di ke package kebakar pang kebangi ngila ban tray tang marway ru. Mo bat menta ko mga IP kan sedan kebakam kerpang susu na kebenta kiniki VIP. Te mentah ngini batai shphang kita ki judge income baka digital pro ka ai. Ki judge income. Kadan ka active income kamai man kapor badon ubat hit package lang bajong pi. Aba pi resell mentai ka package mo mentah pi promote ka business kidan ki bakali kidan ki bakwa ban register ban sim ki package na po digital pro di PPI ka link ki register bat ki register sponsor nim de manu de mapi kemut ni ai active income yang i sponsor. Istu ka digital preneur ka ai active income ya sponsor. Kamu direct sponsor kan. Istu direct sponsor. Cuba menta PP register hanga directly kamu ngayo active income. Tinggi aru ke passive income. Passive income pat kadai na passive 1 but passive 2 kadan passive 1 level 1 but level 2. Di menta subu menta kumno pinyo kani kamai na kinongrung po jong pi. Istu subu menta nga join happy tinggal yu ngaru ngatri kumju nga promote ya kan di business nga promote ya kikus kidan ki bakwa ban sim kikus nga ngala ai ki kila register nga dai sponsor manga but piru pio pio passive one passive two isto ngiyo bat passive one passive two kumangila pen iha kani commission structure kani menta arsau khandai dinam arsau khandai menta kadi 50% discount kamu directly ladanganga refer kani ka package ngayo kanu shispa and riupo mo kini kemut ka top level income kani passive one ladangam terai ru ngala yo passive kanu arpusan teka kan artengka kani total kanu shispa khandai po khandai ketangan ai pingila ban kamai lengba tangka passive ru ngila ban kamai sibun tepej mentangan ai pi tangka passive ru sanspa ngila ban yo mo sanspa lani arspa sanpo mo passive tu istu the weekly bonus reward ngisan ai teng teng mo top performance reward upgrading reward mo kiba upgrade ru naka package kabarit sa kabahe ni ai commission nang ta ka commission ka debit in riu 4% hadu pra 4%. Kibamla ban refer ya ka package kamut kinomla ban yo income. Nomor beli ka digital preneur ka ai jing kamai ka ai commission tang ya ki bala ban refer ya ki package na tu mening lang. Tang ki ba subu mental ada PP register po digital preneur. Tang da ka ba PP register pinomla ban yo commission ni. Ban yo commission na po digital preneur ka dai pek nang ba ka bang ngi promote ni share ni refer ya kini ki package. Di habangi refer ya kanu kanu ke package na kini starter basic standard premium VIP kamu ngila ban yo commission pistu ngila ban yo commission tang da kabangi ngi promote ya kani ke business tangi ki VIP la da ki kwa ban tray marway kamu kila ban tray leng baka trading okay te baro pisai menta ke income kadan ka active income passive income active income passive income dengan syai nuk sai pi kendiat menta ban yo income dei menta subu ta kanu potential ini supeni yang ni kendiat mo potential ini
Mentah subuh fila ban resell ya ka. Mo sell mentah ka wake package. Insu ai nuksa mentah sell ya ka. Subuh mentah sau kandai. Mentah pidai VIP. Sau kandai to 65% kani kadai ka ai. Kani kadai ka active income. Lais pa sanpo. Kemut kawan kan nu. Lai hajar ars pa sanpo. Lai hajar ars pa sanpo. Pidi mentah ka wake package. Sisi subuh mentah pidi ka wake package. Latang ngi tre ya mengenai pingila bet kamai man lagasi. Dan we mes ma po je ka family ke jongi ma po digital pernol imes bari shawalang nei pidang kadu penai mentai dan ni ring nei pi la kamai silak. Silak la kamai na po digital pernol man kasi kamai. Dipeng nei pi ladang ngi la bandi ka wake package tang ka wake package ka sisngi. Lai po singi hakashi penai ngila ban kamai kan no. Kendai po nyaw hajar ilat ban kamai. Pi si benai. Ketangan ai pi. Ila ban kamai si bun rei dei mangaban ma pi ke nyim kwa ara ban trei nyim kwa ara ban learn nyim kwa ara ban rei la rangi ngilong rei di ban trei ban learn man kasi ban trei man kasi nganai pi ngila bai ban kamai. Ngila bai ban kamai. But okay. Di baro clear hang income. Okay. Sungin ya yang sekamat mentah. Paling ban join po digital pro. La ada ban register po sarkar mangila ada ban register ngila don ru la ka jong ka certificate. Kala dai kai government register company. Mangala ada ban register sarkar mangala dan la ka jong ka certificate ding nyim ko slai shu ban ron ke business perkat sisna mentang ila ron ke business ka jong. Investment ka barit ka jing mentoy pat ka bahek. Mo perkat ngani pi invest tang san hajar perkat imes barisha mentai la kama hedu silang. Mo jong mis batengen jong mis bari bebisha jong mis jong imes riba mo kama hedu nyopo prapo hajar. Mo invest tang no tang san hajar tang ka. De katangan IP. De umdan kam experience ban sedang pila menurut la ban sedang. Menurut pila ban sedang. Umdan kam berke experience ka jongpi. Nang ta training da ka khasi bat English, kijing hikai kidai bet da ka khasi bat English. Kijing hikai kidai bet da ka khasi bat English. Nang ta training da ka khasi English, multiple income stream, pila ban yo active, passive. Nang ta mo pay out po nyausi, ketangan IP kadeka jingsiu. Mo subuh mentah pi kamai mentah kesi, kemudian hadin nyausi, inyo ke pay out ke jompi. Mo yakini kisi, mo yele si dana pedang jompi kiba slam ke pay out namar beli. Dan kacing tu abang. Henry barabor kemudian hapo nyausi hi kape out nila lapan pendap dan ru kibangi pendap tang halai si dan kibatang arsi ru mau ke syong bejaka jing terai ke jongi. Okay. So full mentor training support but training support mau pila banyo support. Okay. So full mentor but training support mau pila ban lada pidan kam kanu pila ban calling pila ban texting nga hingan hikai pi ngala ban hikai pi kidan mo katukan ne ki badai tang ki starter ngan pi nga hikai be heki haba kidan kam badhaba pi bidan kam nga pila ban su calling pila ban call ani pila ban message ru pila ban whatsapp trai kam na kanu ka jaka ha kanu ka pisto yang baro. Okay. Dia mentah kijing don kam banlong digital pernot ban trai po digital pernot ki kijing don kam kilong tang ke mobile phone kata tang ke mobile phone ke jong pi ke internet nang tabat ke nika mindset ke jong pi kita kidi kijing don kam ba pi pila ban trai hapo digital pernot pidan ke mobile phone kala biang na ke benta jong pi pidan ke mobile phone pila la ban trai hapo digital pernot nang ta pidan ke internet kala biang bah bat ke mindset kan ni ke jing mut perkat ke jong apa jong pi de ke mobile pila ban trai hang nu nang nu namar play ro pira ke mobile din em de pilet chanu ru pim juklat ke mobile pira bet keti pila bet ban ke internet kadan hapo ke mobile phone ke jong pi din em ngire bandan ke internet ke bapiang okay ke jingmut jing perkhat de bandan ya ke jingmut jing perkhat ke bapaha ba pitrai po digital penor lada pidan ke jingmut jing perkhat ke bapaha ngai pi pila bet ban kamai pila bet ban trai pun apa yang jing pat idan ya ke jingmut jing perkhat ke balong kumnu ke balong negatif
perkhat bitangi ke basniu ni ngamla telah hang nuhi pinla la pi perkhat tangi ta bang ngamla. Oke, so ngide bandar ni ka jingmut je perkhat ke babha di bantri online business ni pingi dan kam shwa ban change ya kani ka mindset ke jonga bajong pi isto ni dan kam ban change wa ya kani ka mindset ke jonga ban jong pi. Just wait. Okay. So ngidan kam baik ban change wa kani ka jingmut jing perkhat dang ilala ban change kani ka jingmut jing perkhat kemud hakata ka porngin sala ban kamai ne po digital preneur la ni na kanu ka jat business ka ba pi pi le. Oke, so mentang ini batai kene mongin suya pen EP kendiat mentagi testimoni mo kinong job lani kita ki balak kamai paha hapo digital preneur. Top anar hapo digital preneur manu badai ide Miss Barisha Walang. Miss Barisha Walang ila kamai kumba silak mana po digital preneur ila kamai kumba silak plus bat dang dang lai benai rum padadan paha. Okay, just wait a minute. Okay. Rob hios ngawinga. Okay. Tiga tangan IP mo ila kamai kumba silak plus nang ta Kolkata trip achiever bat kibala kamai na po digital preneur Miss Ribha Bibisha bat dengan graceful Gentina bat bahun mo Miss bahun nongsi kini ngin IP kide ki Kolkata trip achiever mo ngi 1 banai December na po Kolkata bat kide ru kibala kamai bah po digital preneur la kamai sibun bah na po digital preneur order achiever mo Miss Mandarin la ho nang ta Miss Icelinda Kongtiang calling ha takadaw okay di Miss Icelinda Kongtiang nang ta Miss Beautiful Kharbani mo nang ta kiba kamay menta kum sar perkhat bah mo la kamay Shkojar plus Ruislamin Shkojar plus nang ta Miss Princess Lilibat bah kiba kamay na po digital pro omday tang kini sibun bah kiba kamay Shkojar plus sejerong mo kiba kamay arpo laipo mo de hangni kidam nganai pi mo kum Miss Barisha Walang mo di Miss Barisha Walang, Miss Ribha, Miss Bibisha, Batengen, nang ta kidan ruki wikwe, Miss Caroline, Miss Joyful, Miss Icelinda Kongtiang, Miss Iceful Kardeusa. Mo tikini kidi jingkeren aki mo kiba marbling lapan long ruka meeting mo. Ban ai ke jingkeren nak bentak kini ki leader de pila ban puli angni mo pila ban puli nang bakani ka PDF dengan nomla ban puli lut baro ikini. Oke. Baro pisu tu. Kalau clear? Oke. Ilada pipi dan kam kanu kanu nganai pipi la ban call hakini kin number. Pila ban call hakini kin number. Contact and support. Pra kandai nyau sau not laisan ari weisau. Pila ban call yang hau new number. Ni di personal number jonga pila ban call yang pila ban message yang ngalang ban reply. No teu new way number kandai ar lai lai san way ar nyau not pra. Ang tau new way pra nyau lai way not. Tilada pidan kam pila ban call bi ni number ban kom. Digital preneur tani kadika Instagram page ring menta ngila change namar blay man hakani nganai pi ka mlong shu kani ka page ka jongi mo te kala sya kadan ka restriction na po ka Instagram te kalong strict ba Instagram menta ting ngam tebre na ka ikadaw nri la sya ban mo new digital.preneur das official 01 la sya ban menta ka page ka jongi kadai digitalpreneur 2.0 mo dikata di page ke batamai ke jongi digital preneur kani ke di website ke jongi pila ban search kani ke website the conclusion mo kata ka jingpen kut ka digital preneur kam dai tang ka training platform rei ka dai ka community ka ba ai jing hikai ber jingkersan ber ke jing mentoi pisang om dai tang ban yo kita ke jing hikai rei pila ruban kamai na kani ka platform ke jongi ila dada na preng jong pi ki bompat sedang na menta jir ka package ke jong pi join bat kamai lang ba mobile phone ke jong pi te kaban kong hi kalong ba pin jit ka package enroll ka package sngap iki ching kai ki ba ngila de pen record lupa pila ban lo na kanu kanu por sngap kanu kanu por berarti yo kita ki ching kai sedang ban tray sedang ban promote ke ban tray ka de ban layu ban promote bat share mo share lang ba kai lang ba ka mobile phone ka jong pi lang ba ki social media platform te katahin na tang katahin na kalian ka jonga ku blay shibun ya ka por ka jong pi baro pilong clear baro pisau thu baro pisau thu okay
katahing ano ipi ka mo kani kadi ka business plan jong ka digital preneur tila dadan na pedang jong pi kibedan kanu kanu jing kali pila ban kali. Bless you.